Yang, chano. Dani, Dani. Pynlong ngi ba ngin ïoh ïa kane ka jingjop kaba don burom. Bad nga ngeit kan dei ka history ha ka jylla Meghalaya haba ngi phai sha ka jingkyrshan kaba ngi la ïoh na ka liang jong ka. Te ngin bteng ha kita ki mat kiba ngi la kren, kiba ngi la pyrta ha ka por election. Bad ngin nang ïai trei shitom, ngin nang ïai pynbha ïa ka jingtrei ka jong ka party nangne shakhmat. Hato ka VPP kan ïai trei lang bad ka NDA ne bad ka India Alliance? Kata ka dei kawei ka jingkylli kaba ngim pat da sngew donkam eh ban jubab mynta namar ngin dang ïakynduh kum ka party ban ïashong kyrkieh. Kaei pat ka sienjam kaba ngin shim kum ka party. Lada ngi i ba ki paidbah ki ai jingkyrshan kaba bun ïa phi kum nongïalam party. Ngi i ba ki paidbah ki ap la khmih lynti. Kaei ba ka sienjam jong party nangne shakhmat ynda u ne u katong phi u ba ynda la poi ha Delhi. Trai nga la dep ban batai mynta, ka dei kajuh hi ka jingkylli mo, kaba phi kylli. Ngin rah ïa ki mat kiba ngi la kular. Ki mat kiba ngi la kular paidbah. Bad kawei na kita ka dei ka bamsap kaba ngi hi ngin ïakhun kane wat shaduh shapoh Government of India ba ngin rah ïa ka mat. Nangta ngin kum u MP un rah ruh ïa ki mat kiba dei bad ka jingduk, ka jingkyrduh kaba ban ïa ki longïing ki longsem ha kane ka jylla ka jong ngi. Kata ngin rah ruh ïa kita ki mat kiba ngi dei ban ïakren kumno ban wanrah ki jingmyntoi sha kane ka jylla. Bor nga tharai phi lah ban i bha ma phi ïa ka jingkylla. Lada phi bishar, phi peit ïa ka jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party bad kiwei ki seng saiñ. Ngam da donkam ba ngin batai, nga tharai dei ma phi ban ong ba ka don ka jingkylla kaba khraw. Hangno phin lap ha kano ka bynta lane ka jylla jong ka ri India kaba ki paidbah da lade kin leit ban thied ïa ki lama, ïa ki T-shirt. Bad kane ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka la thaw lad ruh thaw lynti ïa ki briew ba kin ïoh kamai. Ka jingkamai ka sdang naduh ka jingkhaïi ki prah. Mynta ki thied sa ki kamai sa kaba ki pynmih ïa ki lama. Ka party kam thaw lama, kam suh lama, kam suh T-shirt. Te kane ka dei kawei ka jingkylla kaba khraw tam nga lah ban ong. Kaba na ka liang u paidbah un leit ban wad nangno ki die lama, nangno ki die ki T-shirt. Te mynta kine ki nongkyrshan, kine ki T-shirt kiba ki phong, ka dei ba ki thied na lade. Ki lama ba ki rah, ka dei ba ki rah, ki thied na lade. Kum ka party ngi khlem, kum ka party ngi khlem mo sam ïa kita lehse. Kumba long kiwei kiwei ki party kiba pynbiang. Kata ka la dei kawei ka jingkylla ha ka rukom pyrkhat jong ki paidbah. Ba ki paidbah da lade hi kin kyrshan, ba ki paidbah da lade kin sngewthuh ban jied ïa ka party bad ïa kita ki nongïalam. Kata ka dei kawei ka jingkylla kaba khraw ha kane ka election kaba phi lah ban ïohi. Bad ka jingjop kam dei ka jingjop kaba mo, lehse ba phin dang ong da jrongkhat. Kane kam dei ka jingjop kaba jrongkhat. Kane ka dei ka referendum. Ka dei ka verdict kaba shai ba ka jylla Meghalaya kam don shuh ka jingshaniah ïa ka sorkar MDA. Namar la jop da ki party kiba don ha ka liang pyrshah. Ngi la jop ïa ki ruling party. Te kine ki dei ki bynta kiba phin hap ban pynshong nongrim. Kum ki mo ba don hapoh ka lad pathai khubor khnang phin ai ka khubor kaba kumno. Ym dei tang shu paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya, ym dei ba kiwei ki jylla ha ka ri India kin bud ïa kane ka nuksa kaba ngi la pyni kum ka Voice of the People Party. Ïa, me ithuh kiei ki buit jong phi tang saw ngut.